Kanere ko All India Radio Shillong ki khubor ban puleru Elma Arwar ki mat bakongsan jong khubor mata ka step kilong penmana ka Unique Identification Authority of India ba ka jinthap keteng ha ka Aadhaar project kala poisha ka shispa arpsan klurngun ai khuble khaddo ka Indian Air Force ya ki thama lingsun MiG 27 ka Citizenship Amendment Act kanum kta ya kanugunu ka jatnyam ong umintri ka sarkar kami u Hardip Singh Puri but sedangwat ki pulit ka East Garo Hills ya armut ki beliau na Assam ki baca ha East Garo Hills string ki khubor ki babnya ka Unique Identification Authority of India kalapin bana bakalapoi syaka shispa arpsan kelurngut ki jingpenung kerteng ha ka Aadhaar project bat kane kamut bapalat iwei pen arpsan bilion ngut ki nongsong snong kari India kila don ya uta ukhat art jijit identity kajing poi jong ka Unique Identification Authority of India syakani kathong kade halor kajing kam jong ki breu ya Aadhaar card kum ka identity berang kamba haki ya kane laban pintikna shu lemba ka Aadhaar base authentication service ka balapoi shadu lai punyo 1000 tulutli na 12 lang ya kam kumba ka long minta ka Unique Identification Authority of India ka juyo hadu like lor ki authentication request man la kasingi ki MiG 27 ki badi ko wei ne ki thama lingsun ki balap nong kamba ha ka thama Kargil house nam kha khandai spa khandai khundai ha ka sing ba khatdo lapan herbiang yaki hinin kasni harin bakila ajing shakri hadu life hot leagues nam ya ka Indian Air Force kini ki thama lingsun ki badi ki bolum jongka ground attack fleet jongka Air Force ha kini ki snam balada bat kumta ka Indian Air Force kala ai khublai khatdo ya nyot li ki thama lingsun ki badi na Jodhpur Air Base ha ka ne ka sing ko buram ka ba khatdo laidon lang ki sipai thama lingsun ki barim lam ki bat lembat ki bamenta da ki spangut banya shimenta lang ha kan ka jim kuburam ya kan ka program pin kuburam lapinya the Air Officer Commanding in Chief Southwestern Air Command Air Marshal SK Goria kini ki thamaling sun ki loyo ru ya ka water salute ha Air Force Station Jodhpur u menteri rang bado kari Narendra Modi sakran biang bagi ba kari India lembat ki banabari hak program man ki bat la shai kisngi ka arkhunai tere ha ka por kharwei bujim stem kani ga de ka sen ka ban ru pho jong program ka ban man la ubnai ban ha ju ka por umintri rang ba do kari Narendra Modi ulai weri ki ba banya snok ti ban ajimut yu ha ka ni program ki ba kila ban ring ya number iwei phra not iwei nyo phra not ban record ik jingkran joki Bat kilaru bantho syaka namu app open forum ne syaka MyGov. Kipai ba kilaru banchu I miss call sya number iwe khandai RR bat but pat ya keling ka bakinyo naka SMS la ki kwa ajimun. Ya ki jing ajimut un pidang hadu la syaka sngi. Katkum ka kai phot jong ko All India Radio uni menteri rang badu kari India ujuan ra jingkren halor bun kimat lemba ka program man la ubnai ka baju air man la ka sngi ublai bakhat do jong ubnai. Ha ka program man kibat jong ujeliu Arajar khatsan Narendra Modi ulong baki baduk tam ki di benyo la ka jong boarding electric ka umbam umdi ka jaka lit shabar ka bakhut bat ka jing shong school umudi ulong ru bakari India kan sarki ya nyopsan snam ya ka jing lai lu house nam arajar arpuar bar kumta baro kinong India kidi bandon la ka jong yeng ka Defense Ministry jong kari China kalong ba ka jing ide sipai jong kari India ba China Kila yalong kabaya janbha limba ka jing trash tom ba ka jing clear jong menteri rang badu kari India Narendra Modi lemba president kari China Xi Jinping haba kren ba kilap thai khubor ha Beijing mena ka snipale unong aiktin ka Defense Ministry jong kari China Colonel Wu Chen ulay tho ba kini ki atli kiri kata ka India ba ka China kidang don ba ka jing kren bandon ya ka jing trailang ulo ong ru ba kilap klan bha ya ka jing ya kliang ha ki khaput Colonel Wu ulo ong ru ba kari China kalong ga bakloy ban yetre ba kari India ban bot ya jing ajing mut jong menteri rang badu kari Narendra Modi lembat president kari China Xi Jinping na ka benda ban pin bha bat muklan ya ka jing dei ya ka Defense Ministry lembat sipai jong kini ki atli kiri U President jong National People's Party jong Meghalaya uba WR Khaluki ulong bari ban pinjari no daka administrative rule Khasi Hills Autonomous District Council but Garo Hills Autonomous District Council haba kado ya jing bakla jong ulat kejala Meghalaya utar Hagara Roy ba uklim pinjari administrative rule haki CDC uba Khaluki ulong namar ba ulat tre ban pinjari ya ka administrative rule Khasi Hills Autonomous District Council kalakta ru mentaya ka Garo Hills District
Autonomous District Council bat ka sakta ru wat ya Gentia Hills Autonomous District Council uba khaluki ula pentip ru ba ki MDC jong NPP ki lawan pilot ba yatili bat ula ong ru ba wat la ki NPP kabon pat henday ka kwa pat ba ulat un pinjari shwa da ka administrator rule kanang makila ban pindet shwa ki kam bat kumjuru ba kita ki brio ki badon ha ka administrator rule kindip tip ya ka jilong juman jong ka jalam kane ko All India Radio Shillong ka bolam shpi khubor Kajingkriat hajala Meghalaya haka singit ho ding lolong ka palat liam haka ba kalapoy hadu 0 degree Celsius haringkat kajing hap slap kibarin haka pol men step lay kajingkriat lolong hadu kata haka ba lasaki ba kibreu kila sang saat singi henday ka singiru tang sipang por kala jano shikilo ho haka li ka singi lasaki ya kajingkriat hanong ba shilong haka ba ki office sarkar kila khanglut ba kisurok ruk la duna ba kajingai kali ba kibayat bayang hasurok la yo i ba baro kipong ne kijan ki berben ba kibasaan Katulong khubor balayolum na ka Indian Meteorological Department kajilong jiman jong sungineng hakini ki asni ki panwan kanang kriat shu bat kala ru banyal shuru san na 100 degree Celsius Menteri ka sarkar kami Hardip Singh Puri ulong ba ka Citizenship Amendment Act kanum dan jingkta ya kanu ka janyam menteri ulakan thoru ya kaliang persya halor ka jingalam bakla bat pensong tho bakla ya kane ka an ka batmai Hardip Singh Puri limba ka tweet ulong ba ka CA ne ka Citizenship Amendment Act kan kampen kala nikta ya ka hok jong unong song kari India la kalong baki day na kanu ka jat nyam kajinglong jat benreo ne kinu upuri ulong baki togi boong bakane ka an ka batmai kabo jumai ka jat nyam bari pat ha India ka day tangganya khlung na menteri ulong ru baki sang perhe ki bedon hakaliang persya da kajingwa ban pulbut na mek sarkar kila panokam da ki issue CA ban pinki wen ya kari da ka baki lam bakalapat yupat ba limba kajingkno balai phojat bat pathai ru khubor bom layer syakipat ba Ki pulit jong ka East Garo Hills kila penlong ya kejingwat banyak bajingkhanra ban lapdin ya armut ki breu ki ba na Golpara Assam ki balaja na East Garo Hills District nadu kasni ba a jong ni katiyo Superintendent of Police jong ka East Garo Hills District uring rang TG moment ula pentip baki pulit kila sedang ya kejingkhanra bajingwat banyak ban lap ya ki bedong kti ya ki barabor ya ki armut ki breu uring rang ula pentip ru bakakali baki ni ki armut ki breu ki syong lalap nakhlaw kabadon ha Rongjang Police Station jong ka East Garo Hills District bakane kakali ke dan number AS 18E 5462 ya kini ki breu bala syarabo latip kerteng kum Ugolzar Ali baru Hamid Ali habakali no SP ka East Garo Hills District bahato kani ka jing syarabo kini ki armut kani ka kam jong kinu kinhulano uni uhe pulit ula jubam bakane ka kam kade bala le daki katu kat ne ki breu Kajing pentang phadar ya Dikon Herbert Jo Wanyang OCD bat Dikon Shan Borlang Warpede OFM kanong hak arp kunai terik mendau benai Hatirat Singh Playground Nongklau kaba hap hapo ka Saint Francis Xavier Parish Nongklau Nongstoin Diocese hakaba yakini ki arwood on sa kendang phadar do Reverend Bishop Victor Lingdo Bishop jong Juwai Diocese Dikon Herbert Jo Wanyang OCD bat Dikon Shan Borlang Warpede OFM kini kidkhot jong ki mandikan order bat kadantang kawai kecing pair ba kata kalong Dikon Herbert Jo Wanyang ide jong ka Carmelet OCD karba Dikon Shan Borlang Warpede ide Franciscan jong ka OFM ban kintiyo ya ka National Fit India Movement ka sarkar kami kalaray ban pinyat lang kikam jong katanat ka kot kakhya ba kitanat ilaka jong kari menteri ka sarkar kami badipet ya katanat ka kot kakhya Dr. Harshvardhan ulay ito ya kani hadin ka jingilang ba menteri katanat ilaka ukiran Rijiju ka balong hakasni pala jong kutiyo na kabenta ka jingat rekam lang kini ki atli kitanat ka banlong ru na kabenta ban penlong ya borok kinong India ki babiang pura ki khotmet kijong ki haki kerta berper kumaj pun kemau ya ka Fit India Movement la pelat da menteri rang ba do kari una Ramudi haki ni khinya banai bala dep khanang ban pinslori ki pat ba bakin nong ki bakot bakhya da ka bakin thop lang ya kijing tilan met bat kijela kai ha kijing em kijong ki Sobat tungkut ya khubor sesing gimat bokongsan penmana ka Unique Identification Authority of India baka jingthap kerteng haka Aadhaar project kalapoi shaka shispa apsan klorungun ai khuble khatdo ka Indian Air Force ya ki thma lingsun MiG 27
But ka Citizenship Amendment Act kanum kata ya kanu kajat nyam ong menteri ka sarkar kami Hardeep Singh Puri. Katu kiwar kilakot ki bawan siya na studio jong ko All India Radio Shillong. But sa kanya po min sa ya so bat ka Delhi station lang da kiwar katin hindi ya kapor prabaje but kiwar katin parang ha kapor prash po. Kani kadai ko All India Radio Shillong.